Tugor nagaslab jong unongsan Hima. Kapuran kabaak ha ka Phlim Tyngkai ka Rishisha Nyngkong kalapan pau ba ka Kyiuh Haba kayo ban ak bat kiting shop kibala Phlim kum Phira Dohtdong uba golden suchang ha kapur baringdor ya ka Phlim Tyngkai kalapan pau pat ka jing komen namar kini kiting shop kibala Phlim ki ju aimin siam batai ya ka ka badak duna shu ka Rishisha klayathu baklayo ban ak ha ka Phlim Tyngkai kadai hadin bakinong penyat kilai haba kalayo ban ak ha ka Phlim khawa nongsor ya kani ka Phlim Tyngkai an sapen pad ba ha ka khat khandai trik menta ubanai nai lur a raja apusan ha biju cinema shillong man kasni ha ka por khat wasting min step ar baje no phaisni san baje janmi bat hnyush pawa min mit ti phila ban yatho shphang jongpi Kumlei shibuni pi, dia ka kerteng junga ka dei Rishisha Nyngkong, bat ngasong ngasa ka dei station than marun kenang ka snongkot. Dia lanu pin mi ya kani ka Phlim. Ya kani ka Phlim Tyngkai, ngimut ban pelat ba no ha ka khat khandai tarik u September jong news nam. Hei pimut ban. Habiju cinema shillong. Kapor pila ban batai. Kapor ka dei khat wasting min step, ar baji no phaisi, san baji bat nyau shpawa janmi. Nyngkong du jong pi ni pila dan ne ki ba pila yeshim benta haswa jong ni Phlim. Banong ya ka Phlim ta kani kadang dei ka Nyngkong hi, te nga shim benta ti ki music video kum tu, ka Phlim lo nga shim mi tang balong nga shim benta khndet kum tu kan. Te pi akum ai pa de ha kani ka Phlim. Ha kani ka Phlim Tyngkai te nga shim benta kum ipuran hi, kalong kum i lok jong i aktor hi, kum i long kemi i balak don kun. Kani ka sin ka Nyngkong jong kani ka Phlim mo ba yeshim benta. Ka experience jong pi ba pi ya lenti ha kani ka Phlim. Namar ba kadai ka sin Nyngkong yang kadon shibune ka jing kendo ka jing mo namar ba khamtam ha kani ka Phlim le manga ngala long iba dang sedang tengai kendo ro bat ki artis ki bala melen ki la long senior yang te kadon shibune ka jing tamba pada leng ba ka jing persang jong pada ngala be hi kalong kum tai Haswa ba pin yo ban yeshim benta kani ka Phlim pi yo jing tip nanu pada ban ya kani ka Phlim long dan ki ba ong ye pi ne ki khot bet direct ye pi ne ngate ha kani ka Phlim Tyngkai kala shulong be nadu ka Phlim kadi ka Phlim jong i jong chwas imle production te ngai khuble rishibun ya ka chwas imle production ni mo bakala ai bentai nga kani bat ya kani te lengba kadi be nadu ka Phlim khawa nong sorry ngala shim benta hai turu khandian te kumtai isaru tharai la ibet yang banjit ha kani ka Phlim te ngala shiyo kumta te haba phai pade ba phi yo ban yeshim benta pade bat kini kisinya ke belaju ak mo te pi sngo kum no ha por Nyngkong pilong nervous ne ne pi dan ne kata confident bet na dadi kumtai kumbang ala ong mana ba ngai kendo bat kini ki bala men tamo kadan bihi ka jing nervous tamba ka wei pat bas tunat kalong ba kini ro kilong ki ba ai men sim kalong ki itu ite yang bangadang sedang trai tikit lengba ka jing ai men sim jong ki kalong penlong yang bangan slur kan te ngayo men sim hibat asulong dapat ngaru ngatrish tom hi te la ala kala ai te shwa ba pin rung ha kani ka benta mo ba pin yo ban ak music video ban ak Phlim mo ka jing roi ka Nyngkong do jong pi ka jing roi ka Nyngkong do jonga ka dei yet ya pi ka dei ka jong i wei i ka dei ha ka Dohtdong production ka dei ka Phlim ka jing roi ba ka tang yet ya pi te ha ka por pa de ba pi yo ban ak Nyngkong ya ka music video jong pi ke ka ba palong pa de ya pi ba pin dan bet ya kata ka men sim ka balong bet ba kwa ban let ban ne pi shulong pi ya rap ikine ne kum nu ne banong ban poi be ha kani ka kam hinte ka dei be ka jing thrang jonga hi la long be na do dang khna hi kai ngadan be ka to men sim ban thrang ten dang ala yo lat le ha kani ta kala shulong be janga ba ka dei ka jing slur so hi Nyngkong mo bat ka jing support nei na sam te la shulong be ka dei ka jing thrang hi na nga shimet bi hi bat ngala shu yu bet habangi phai yang pade she ka Phlim Tyngkai te pi ong ba hau banai September mo hau banai September khat khandai tarik hai te pi dan em kata ka men sim ka balong snow tiang ne pi snow long excited ne nakaliang jonga first time mo bakan sami po biju hai okay te nakaliang jonga te kadan hi ka jing kamen namar bengila ala ban pendap mo kan ka Phlim bat khat khandai tarik September ngila yo ban pin ha biju cinema te ka jing kender kadan hi ka jing nervous kadan hi ban i la de la long ha ka screen ba he tama Tiang asyik kumben dapat kumtai kum kajing tristom jengi bagi pet baru kin internet bat kin wan kersan kin katai kin kajing kuat jengi te. Ini kata kajing nervous te kadan pe kajing kumben ro kadan kajing tiang ro kadan ngalang kumtai. Dia jong kata ka Phlim Tyngkai. Ha kajing smutu jong ai kin nama kum inong shim benta kan ka Phlim. Tyngkai te kalong bet ba
kala bande ha kapon kala bande ha kajing im jungi kibrio hima ni hab ban Tyngkai kapon teng hab ban Tyngkai lot ya baro kanya kabaya dei ha kajing im brio kan hoi ya dik minta te ke music video ru ngai I bakala hit bha kala hit ha te pikerman pidon jingkerman bakan ka film ru kan ya kumtai kumba ni la long sa sisien mo ni kerpar ikipet ba kilai iya to music video te kila wan shoot goa tenga kerman ro ba ka music video ro kala ya himta kala be kumtai dalami ka film ro ba kipet ba kinwan kan ban kersan habiju cinema Syabangin penkut pada ya kini kerja keren rangi. Teka ipati ka ketian khaddu ka bapin ai na ka benta kipat ba kiba kersan. Ti to nakaliang jongahi nga kwa ban syabangin penkut ikani kerja keren rangi mo nga kwa bangan kerpat ikipat ba bapin sengobha ban wan ban ai jing kersan ikani ka film Tyngkai habiju cinema ondala pelat kadai ha ka khat khandai tarik September bat kadai la syam banahi te ka por ban peni ikani ka film kadai khat wais teng men stam 8 baje no phai singi san baje janmet bat nyau shipawa janmet te sai sisen kwa ban ong pat ba bas ngoba ba pinwan ai ka jingker shan jong pimet ban men sem yangi khanang ba mengi kinong act film kinong penmi film ngin yo men sem mo banang penmi shushu ki film ban nginong yo men sem banang act shushu tang kini ki kinten khleshibon Te khule shibon ne ka por jong phi te katu pat ba ni playo snow na iwe ke jingkran lingba jong iwe I puran ibe shimenta ha ka ne ka film Tyngkai te ngin saya shim yang pat iwe ki baya shimenta lang ha ka ne ka film khule shibon ne ka por jong phi ba de ka por jong phi khleshibon Phira